हमें का कोर्स नहीं आएगा ना, अभी तुम लोग जाने पड़ेगा अपना बस्ती में। जब तक आपका कोर्स लेबर लाइसेंस ड्रिंग लाइसेंस नहीं होगा ना, अभी इस सेवक में जाओ अपना बस्ती में। अभी जाओ इस सेवक में जाओ। Kajantia National Council GNC Lingbak Employment Commission jongka komisi benta kajing menteri kam ya kasif Jantia Mission kabala pelad ha ka khasaw tarik u Disember 2020 menta kasengi ka artarik kalahyar syakaway na ki karkhana debulat kata ka amrit simen ban khanra labor license ba trading license ki brio ki banabar hagani kajing let khanra ka commission kabala yalam khamat de iba NC Shadap Chairman ka Employment Commission ban iba membante ilang Suklan Secretary ka Commission rengkat ka jinge senran lang kinong yalam ka CEC kelas dang shua na amrit simen ban khanrai ki kot kisla jong ki brio ki banabar bad haga ni jing khanra lalap da ki phongut ki bomdon ki kot kisla babyang bad kumta ka commission na kawe ka sur kalabe ki mardor bad lama hamru ki company bakim dei satya banwan lambrio na bar klam ki kot kisla ki babyang bad ba om deru ban thong ki nong tre kat ba ki bri ki jong ki dang la bantre khamtam ha ka kam leba kani ka jing khanra ka seng ka long shibenta ban dawa bantre kam no e ka mat ka ba ka seng ka labu ha ka save Jantia Mission kata banchna no da ki policy ki bathmai halo ka jing thungkam thungjam khamtam ha ki kardan ki ba ki brio jongi kila bantre ka GNC kata ka we kamat ka badan hapok ka Jantia ka save Jantia Mission jong ka Jantia National Council ka de ka bandawa bat pentrekam ya ka polisi bantung kam pengjam hapok ki company ki prepare ki badon hapok ka jela bat kum juru ki badon hapok ka Jantia bat khamtam hapok Jantia Hills ki bangila yoi badon Shibun kita ki company ki ba wan chene hendrai wat la kataru ngiyoi ba bun ki daki dikhar po e na engem tip na ene ki wa la ban na Bangladesh na na kino kumbang leo i bakem don kita ki kot kisla ki babyang handai katba ki khun samla jong ipat ki don ha ka jing ya ki long jobless wat lada kila dep ban pendep ya kata ka jungkule kaba ki bahe de kidang shong haying kim don ya kata ka kam ka jam ka jongki kalong ka jingkhia ya ke ka yeng kasem kalong ka jing ya ka yeng kasem bat kumjur ya ki khun samla ki bam yo kam yo jam ki kila dep ban pule de kimla ban yo tri kam sarkar ba kumjuru hakini ki company ki ba kebala shimlut ya ka resources jongi ki pendon kam ki manufacture ya kita ki product jongki andai ka jing mentoy kam don pat ya ki khun samla ki badai ki try meluk kumtangi don ka GNC ka idon kam bandawang na ka sarkar ba bentre kam ya kata ka polisi bantung kam tungjam le ka State Employment Act nang bakan long ka jing mentoy ya ki khun samla da ka badon ka ain bat banduru kumba rapau hadu kundai pau persen bantung kam tungjam ke badai da ki rajela ya kini ki ba omdon kot don sla ki babyang ngila penkrek lupa ya ki kali ngin phak lek phai no ikilang ba jong kini ki kali ki ba ngila penkrek lupa kenang bakin lek phai no chisendon na ki jika ki ba ki don kum ka jing sedang bat ngin peteng ya kini ka jingle jongi bat ngin lek ru sakwe ki company ban check ya kini ki bangi check ya ki kot kisla sakwe pat company ru kumbang ila meni kesni